Hadin bakakai pot nak expert committee kabalatung dak sarkar jela ban khmi banya halor ka reservation policy kalapen bana bakanam don kanu kajing pen kala AA katai ka policy na kalyang uba Roy Kuparson ram u president ka hinyo trap youth council HYC haka khat khandai tarik urampang araja aphon rio ulapen pau ya ka jingbom hun halor jongka Habakran sigilat pathai kubor uba Roy Kuparson ram ulaong baga jingbom pen kala ya ka reservation policy kan long penban kum ga jingdu onong ya ka jat ben rio khasi Nolor kata ulaong ru bakat kum kabala pen mi house nam khat khandai spa anyo puar ka kedau shai baga jingbha kam kadai kat kum ka jingdon bon pajba Henry ka jingbom pen kala ka expert committee ka pen i penban ba makaru kamla ban ai jingmut Hadin mengilai i ya ka yaki kubor ke bah ke sorkar ke lawan rak ya ke report jong ke expert committee ke baidai buat ke reservation policy ke jongi nyila akmit nanti mentah deki katu kat ni benai bak expert committee bak sorkar kan wan rak no akhmat jong pat ba ya ki jing ajing mud lani kita ki recommendation ki bak expert committee ke labu akhmat jong sorkar hot kum kajat benriu nyila akmit nanti ba ngin kemen hadin mengiyo i kanika lan ngin yo i lan ngin yo asngowi kanika yaki recommendation lan ngin ajing mud jong kanika expert committee namar ba baro nangi ki bayodon benta hakaban ai laki jong ki jing mud hakanika expert committee ki badai napo kasi jantia nila ai la ka jong ka jing mud dak ba dak ka jing kmi lenti ba kani ka exercise lani ka jing bu jong ka sarkar kani ka ya ka expert committee kan wanra ka jing yo nong yangi kum ka jat benrio rei peusi habang yo ipat ya ka press release ya ka bana kaliang jong ka sarkar kala ai ya ka ka recommendation jong ka expert committee ngila penban ba kum ka jat benrio ngimdon ni ka jing yo nong le si kan dei penban ka jing du nong yangi beling ong kumta namar ba la defipet nadu ke basdang jong ka reservation policy jong ka sarkar jong ka jela ka jongi nadu kisnam khak khandai spa anyo ko kilah keren da ka basyai ban ong ba kani ka reservation policy lawan rak nang da ka ba penchong nong rim ya ka jingdon jong upat ba lane da ka jing bun briu jong ki artli kita ki kenhun mo ki SD ki budan ni ka jela ka jongi ka tai khasi jentia bat ki garu hakaba tu por kak nice pa nyo ko ada si labu 10% ki perlok garu yang i 10% kelum lang ti nrela dengi pet pat ya kanika expert ya ka recommendation kan ka ba kanika expert committee ko wanra ko ong badai ban penne ya kata ka reservation policy kumbala penne mentala ne pentrikam mentah kini ki nadu kini ki senam kak nice pa nyo ko hadu kini klip mak ko mentah hajing sisya na kaliang jong kaseng hapor bengi ai la ka jong ka jingmut ha ka expert committee ngila keren na ka basya ba dai bandon ka jingkala namar ba la difipet ya ka jingbun pat ha pedeng jongi bat jong kigaru kala eper ngila abun ha ba banya nujor ka jingdon pat ka jongki ngila poy si ki khat nyo khat pralang maki gidang poy tang shipho du khat wilak lan khat arlak ta ka jingbun pat ngilabon mangi tilada fipet ya ki kentien ki baka reservation policy kawanra ausnam kak nice pa nyopo ar ki ong ba ya kanika kabaha la pencong nong rem da ka jinggun pa ngimtip haknu kadur mensyua ki le ban wanra et ka 40% rela hakani ka por ka ba mentapan ka jing syang ikmi lenti ba kanika expert committee ru kan pencong nong rem ya kanika baha tungkam da ka ba pencong nong rem ya ka jinggun pat kan Andre lada Andre kaya ka bangi pan ngiyo i mental ba kanika press release ni i ba ka reservation ka expert committee ka jakaban wanra jimpan kala ka ong penbandai ban penne kumju tikani kumbang ong ipi nakaliang jo kaseng ni soban panpau ba ngis ngodiaw namar bangila don gajing milenti bakan don gajing kala ka reservation policy bakan don gajing yo anong yangi kum kajat benrio bangin yo ngim ong ha ka jing ajing mo jong ka seng lingi klem ong ba ban pendu yo garu yo kata ka 10% ngingi ong ba ka day bandon ngila ai ko wi ka jing artli jing mo ya ka expert committee lada sub classification ka long legally binding yo ong ba constitution ka sya day ban wanra day ban yangi day ban poisan 10% yo garu day ban poisan 10% but kata ka 10% day ban ya pya apteng ki ada SC ki ada ST but ka unreserved category
Bat ni ongru lada omla ban le ya kata kasat classification kadi ban wan ra bet kelum lang baru artli ki trade mo ki major trade tu benar kajala mangi baru garu ngi ban combine lang kan mangingin yo khandai 4% kandan ka combine reservation ka ba khandai 5% bat ki kata kan yo persen ni sam chekiwe ndai kumba kalong mentahi ngi iba kanika expert committee ya ka ba sarkar kala thong kadai tang ngan ong ke hakajing sisa bangi mi inti ke babha ke banyo nong yangi bujat menteri ringim yo i bakan don kum kata ke ngi sngo ba ke exercise jong ka expert committee ke ba menta de ki photuli ki banai la de gisnam ba ka penlut por kani ka ba bro ki ajing mut kalong ka ba shusep klem don kanu ka jing yo nong yangi kum ka jat menteri kham tam bat kum ju ru ka long tang ka jing pelut kai ya ka pisa jong pai ba ban pelut ban set up ya kan committee ban le ban pendep ya kan kam di solungo ru ba ladangi kat kum ka jing ong jong ka expert committee haka bakut jong ka press release ni ba ka expert committee ka ong ba ba kata ka reservation policy jong khat nice pa nyo ar kan ne be kumju umdei ban pen kelaya ka tambala de feedback pat ka ju hi ka expert committee ka wan ra pat ya ki recommendation bandan ki jing kala kau mut bawat ka expert committee kam syai kai ka ka kwa pan ajing mut ka sarkar baleng ong kumta namar ba la de feedback ya kan ka press release ka point ka ba khat lai ki ong ba after examining all representation and stakeholder views the committee has recommended retaining the 1972 reservation policy in its present form kumba kalong ko ong ndai bandan ka jing kala dela da feedback pat haka point ka bandrio jong kanika jing ka press release pin iba ka reservation policy kala recommend baya ka carry forward period na kalian jong seng ila ekran ya kanika carry forward period ka bang iong badiban penduk no mereka bat hakani ka reservation policy ka barim ka carry forward period ka detang sistem mereka kani ka expert committee mentapat ya ka carry forward period ki ong badiban extend hadu laisna tikiwan ra ka jingkala hakaba kut ki ong ba deban penne bet ya ka 1972 reservation policy mereka ipad ya ka recommendation ka jongka ba ya ka backlog lani ya carry forward provision ka badan haka 1972 reservation policy naka sistem de ban ra no sa kala sistem komot ba kumangila ikren nakapo sa kapor nakalian do kaseng iong ba kani carry forward provision kamde bandan namar kani kan pendu nong yangi habang itap anu kamut balada don kanu nu kapus kabalat nakabenta ka wipat ka ST kategori lagi kimla ban tap utus nam kila ban tap us nam baar nam balai mut ailat iki bikin pendam dengi iong balada umdon deban pendu ai ban tap da ka wipat ka ST kategori dengi iba ka expert committee ka contradict yalade dalade bat ndi tangkata ka expert committee ka airu ya ka recommendation ban wanra ya kata ka creamy layer concept komot ba menta wat ya kajat benriu ka jongi kabang ngidang don tangkat nu ngidang duna kibun socially economically ngidang duna ngimla ban ong ba baro ngila ya bet ya biang ki airu kata kajing ajing mut ba dei bandon kata ka creamy layer concept komot ba kibriu mo kibala bandon kata ka weipat ka class lan ka kategori hangiu khasi jantia lan hangiu nyung trep kibala don la em kim dei hok shu banwan banyo ya kata ka ya ka reservation ti mdei tangkata kilawan ra ru ya kata ka ya ka konsep ka buang ba dei bandon ru kata ka classification lan ka quota within quota kaumut ba ngi yo reservation namar wingi de GST kigar mangi bat kigaru ki ong bangi de GST takadaw ngidon ya ngiyo ya reservation ndem ngi de gijo hi kisil tribe tekani ka committee ko ong bala banwan ra ya kata ka classification hapadeng ki schedule tribe para makihi tamaki ong bade banle ya kata ka data bandon ka comprehensive data kumut banlum jing tip ha yangi ki bade ni ki ST category jong ka jela bangin yo banwan ra ya kata ka reservation lani ka sub classification teka jingkali kalong bakani ka expert committee menta ka sarkar kala ayaki ya ka board bakan le ya kata ka exercise na kabantaban aya ka jingbot ka jongka balay pat menta ka expert committee ka klemwan ra lani ka klem lumjing tip ya kata ka data ban skol thu kan ba
kala ni ban wanra ke bandon ni kata sub classification kinu ki bala ban yo ya reservation bakum ta ter kale ayu kan expert committee menta de ki system tam baki le ya kan exercise ti kawai kata ka ba ngi sngo na kalyang jong aseng kawai ka ba ngi sngo ka bangi sngo banya ko long bangi lenti ya ka babaha ban mi long ba kan expert committee bakum ka jat menteri min yo nong nama ngi labu ahmad bong balada lada pisha bandon classification kamut ayang ni 10% kasi jantia ay 10% yung garu balada umlong banwanra ito ka sub classification combine lang yang igi artli gi tribe ay betang kuwi ka kategori kamut banginya le lang ya kaju ka mo kaju ka jinga khun la ni ka recruitment la don kan don ka combine reservation ya katar ngim sim la i bakan don kanu ka jing pediang na ka expert committee but ka na kalyang yo kaseng ila dawaru bade ban pendu no ya kan ka carry forward period ya katarung ya kajaka bakan penne ya ka system la ni ban pendu no ngi penban baka expert committee ko ong bade ban carry forward license tekani kajingkeli kalong kan yo nong yano kan yo nong yang i kum kajat menriu na kala ban yo nong ya kiwai lomba kan ni kajingle te ngi i ba kan ka report jo ka expert committee kalong ka report ka ba yang i kum kajat menriu nyotrap hi kalawan ra jingdu nong shibun kamdai ka report ka bangi kum kajat menriu min so comment bat ngi ka kum kajing puli ka jong i kan ka press release la ni ka report in a nutshell ya ko sarkar kala ai khmat jong pat ba ni iba hakawai kaliang ko ang bade ban penne ya ka reservation policy kum bakalong re hakawai kaliang pat kanika ju hi ka expert committee ka ai ki recommendation ki joka tingi ngimtup ka e ka jingmut bat ka jingthmu jo ka reservation jong ka expert committee la ka ni ka expert committee ka ai sisai kini ki recommendation ne kadon ka jing wanra da ban pen bakla ya kata kajing ajing mut juga recommend juga expert committee ru ngimtip bat ka ba ke bangi ngisngo kalong ba ka expert committee ko ong ba ki majority jong ka stakeholder ki ong baki babun ki ba ajing mut ya kani ka expert committee ki ong ban penne ya katakan 1972 ngilengo ban ong majority namar bangi ngi suthu ba kum kajat menteri nyotrap hi ki babun ki ba ajing mut ngam try kin ong ban penne ya kan 1972 baro nangi kwa bandon ke jingkala klam da kata ya kata hok jong kita ki perlo ke jong ngi garun ringi kwa ba namar bangi ngi labun kumupat kum kid hot jong kada beri ngi labun pat ban compare ki pat ya ki perlo ke jong ngi garu ngi de ban yo re kata hok ban yo khambun ken ka bahak tungkam ti kata ka bangi kwa ban keren ban penpau ni ka por ba kum keseng ngi sngo ba kani ka recommendation la ni ka jong ka expert committee ka exercise ka baka sarkar kala ale haka jaka ban wanra ka jingdu ka jingyo nong yang kum ka jai penrio kala wanra penban ka jing bomhun namar ba ndai tam bomhun ngila ru bandu nong nang ni syakmat namar ba ka expert committee ko ang bade penteri kam ya ka roster system tila da penteri kam ya roster system go mot bagi tu ki backlog ki bala don mental let's say de ki kaktu kan itu lagi senam ki perlu ki jongi garu ki jongi kinang yo kam kat ba ki jongi pat kinang duk kam nang ni syahmat te kata kari ke jing sngo ko ba ngi kum ka sang ni sngo be dei bat ka report jong ka expert committee ngi ong ba kum ta kan pi ngi don para tribal nang ni ngimdei bangi don ba mo ki don ki upper class bet ki lower class let's say mangi bo garu ngi de ki ST ka constitution ka sya bangin le sub classification nakatakadaw garu yo la kajong ka reservation ngi yo la kajong ka reservation rela da fipet pat ya ki kentin ki ba ka sarkar ni kawanra 1972 kiong ba hakani ka 1972 resolution bat kani ka reservation policy kiong ba dengan puli ke paragraf peningkong kiong in pursuance of clause 4 of Article 16 of Constitution of India and keeping in view the inadequacy of representation of these communities in services under the autonomous state of Meghalaya in terms of their population. Kamut ba ya ka reservation policy ka jongi la pun song nong rem da ka jingbun pa. Ti mangi mentamo let's say 1972 ngi klam ya perkhat ya ka tangi la si ong tong ini le la ka le 40%. David times menta san post nam ngi la ya lenti. La da fi pun ka expert committee ko ang penek beja kani ka 1972 te ka 1972 ka keren in terms of population te ko te la da fi ong in terms of population ngi ngilabun pa yang ngilabun pa ban hiki te ka kamut bangi ngi don ka hok dan banyo khambun te ngim ong hiru
ngi ha ka jing ai jing mut jong ngi kum ka seng ling ong te ba kini ya ka hop ka jong ki don 20% ki mat ne 20%. Dan ngi la bun ka ngi de ban kiu mangi kan sya ka 10%. But ai kata ka 10% la ngi ong unreserved category la ni ada SC kat no e ki don magi. Kim do bun la ngi pet ya ka population ka jong ki ka bodon. Te ngi don khat nyo khat pralak kum kino. Kum ka jat ban rew nyo trep. Ki porok garu ki jong ngi don chipo khat wela. Tik ngi don la ngi pet ngi pen chong nong rim na ka reservation policy ngi de ban yo khambun kan ka kata ka reservation ka mangi ngi de ban yo. Kum ka seng hing imla ban komen la ne ban keren ya ka jingmut jong sarkar por bakawan habon wanra ya kanika expert committee ban form ka expert committee hoi kadi ka basisya na marba ya ka expert committee lasna ka por baka chat ban ri ka jongi ki wen by day ka reservation naman ngi ong bangi don kam ban yo ya ka hok ban yo kam yo ajam kat kum ka jingbun pat ka jongi di ka sarkar ban pentanda ya kata kawan ra ya kani expert committee kapan jingmut na kibabun nangi likum kajat menriu babun nangi ngila a jingmut ki seng bahalang ki ba fair ki riu shimet ki ba fair ki seng san perthai ki ba fair barok nangi ngila a jingmut bat ka ngala ban ong 100% na ki ba ngihi da ka jing scam ban ong ba ngihi ki ba a jingmut bun ki a jingmut na ka bantaban wanra ka jingkala ka reservation policy bandon be ka jingkala nek belengok mentah bengi ipat ya kani ka expert committee ya ka report ya ka expert committee ko ambil day ban penet ya ka ya kata ka reservation policy nyong 1972 ti kani ngimla ban len ba ka sarkar ka ko tang ban pentanda le si kala shu form ya committee re mentapat ka don la ka jong ka jingmut ya ka ba ka sarkar ngimtep la bakan yo anong politics ya ledi kale ya kani ne ka don dak iway pat ki jingmut ya ka tangimla ban ong rek ay ka bangi ngila ban penpa menta kalong ba ngilong disappointed lomba ka ni ka expert committee kaba kajaka bang ngin yo anong kum kajat menteri yung isuban ngila bandu nong penban lomba ka ni ka recommendation ka jongki Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya